Blei u ïeit palat ïa ngi. U leh katba lah ban pynngeit ïa ngi. Hynrei dei ma ngi keiñ ki bym ïohi ïa kita ki jingleh ki jong U Blei. Ngi kwah shuh shuh, ngi kwah shuh shuh, ngi kwah shuh shuh. Ka la dei kumba rwai mynne ha kata ka Salm. Wat pyneh rngnud kum ki patmen ndai ha ri shyiap. Ki kwah ban ïohi shuh shuh ki dak ki shin. Ki la ïohi hapoh Egypt ïa ki kam phylla kiba U Blei u la leh, kim pat hun re. Kim pat hun re. Bad U Jisu ruh u tip hi ba haduh katno sien u la hap ong ïa ki apostol haba ki kren shaphang ki kpu, ba don tang uwei u kpu. Jisu u la tip lypa ïa ka jingïakren jong ki bad u ong pynban, balei phi ïakren shaphang kane? Phim shym la ïohi seh ïa ki kam phylla ba la leh ïa ki 5000 ngut, ki 4000 ngut, kumno la bsa ïa ki? Da ki ar tylli ki kpu, da ki san tylli ki kpu, bad da ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, bad kumta ter ter. Shaei ka jingngeit jong phi? Nga shait sngewtynnat bha na ka Gospel katkum u Markus ka lynnong kaba 9, ha kaba la thoh hangto shaphang uwei u kpa uba la wanrah ïa la u jong u khun uba shong ksuid ba ki apostol kin pynkoit. Hynrei ki apostol kim shym la lah. Hadien kata pat U Jisu u la wan poi ha kata ka jaka. U la ong, balei phi ïalum kumne? Ta uta u kpa u la ong, no, nga la wanrah ïa u khun jong nga uba shong ksuid. Hynrei ki synran jong me, ki apostol, kim shym la lah. Jisu u ong kumno? Ko pateng bym ngeit, haduh katno nga dei ban sah bad phi? Ko pateng bym ngeit, ko pateng ba tlot jingngeit, haduh katno nga dei ban sah bad phi? Wanrah ïa uta u khun ha me. Te ki la wanrah bad la kylli U Jisu ïa uta u kpa, naduh mynno bad kumno kumno, phi kwah ba ngan leh aïu na ka bynta u khun jong phi? Jisu barabor kylli ban ïoh ïa ka consent, ïa ka jingmynjur. Namar U Blei um ju thombor ban leh ïa kiei kiei halor ka mon briew ka jong ngi. Ka jingkhraw jong U Blei ka dei kata ba um ju leh bor. U kwah ban ïoh ïa ka permission jong ngi, wat la dang kine ki jingthaw. Phi kwah ba ngan leh aïu na ka bynta u khun jong phi? Uta u kpa u ong, nga kwah ba men pynkoit u lada me lah. Na ka liang jong uta u, na ka liang U Jisu u la ong, lada nga lah, lada nga lah, baroh ka long kaba lah ïa u bangeit. Baroh ka long kaba lah ïa u bangeit. Hadien kata pat U Jisu u la hukum ïa uta u mynsiem bymman un mih noh na uta u khun. Uta u khynnah u la lympat, u la kyrthat, u la lynthaw ïa lade, haduh ba ki ong baroh khoit u la ïap. Hynrei U Jisu u la shim ïa ka kti ka jong u bad u la pynïeng ïa u, u la ai ha la u kpa. Ngi tip ba ki ïing ki sem jong ngi ki dap da u mynsiem bymman. Ki khun ki kti jong ngi ruh ki la shah kynnoh thiah ha u bymman. Ma nga ma ngi, ma nga ma phi ruh iwei pa iwei, u bymman u peit kliaw ïa ngi. Ka dei ka por haba ngi dei ban kham khlaiñ shuh shuh ïa ka jingngeit jong ngi, ban khlaiñ ka jingngeit jong ngi. La ong ha ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong ba 6, dkhot kaba 10 ter ter. Na pdeng ki atiar ba ngi dei ban ker ban dai u ksuid, la ong ba ngi dei ban don panpoh ba dei ka jingshisha. Ka jingda sdem ka dei hok. Bad ka jingsop kjat kaba dei ka jingpynphriang ïa ka khubor babha jong ka jingsuk. Bad ka stieh ïada kaba dei ka jingngeit. Ban leh aïu ka stieh ïada? Ka jingngeit ha kti kadiang. Bad ka jingsop khlieh bad ka waitlam kti kamon. ka ktien jong U Blei. Te ngi i ba ka stieh ïada ka long ka jingngeit. Ban suid pynlip ïa ki namding ba u ksuid u siat sha ngi. Ka jingpynshoi jong u ksuid ka don, ngi dei ban khlaiñ ka jingngeit ba kum ki bangeit kiba la ïoh ïa ka baptisma, khamtam ngi la kular ïa kaei kaba ngi kular. Ha ka sngi baptisma, bun na ngi lehse la pynbaptis dang rit, ngim kynmaw. La ong phi kyntait u ksuid bad ka jingngeit, bad ka jingkñia thala baroh, nga kyntait. Phi kyntait ka jingngeit bieit, nga kyntait. Phi ngeit ha U Blei U Kpa ba don bor baroh, u Nongthaw ka bneng khyndew, nga ngeit. Ha U Jisu Khrist, ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, nga ngeit. Kato ka dei ka jingïateh jutang bad U Blei. Ka jingïateh jutang bad U Blei ba ngi dei ban khlaiñ ka jingngeit jong ngi. Ngi dei ban kyntait ïa kiei kiei ba u dusman u leh. Hynrei bunsien ngim leh kumta. Tang shu pang khyndiat. O ngi ong, o di la sabuit mano re. O la leh ksuid mano. O la hap thlen mano. O kumta ter ter. Ha ki sha ka jaka ban shu mareh beit beit sha u Kynrad, ha U Blei ba la thaw ïa ngi. Ngi ïaid shane shatai, ngi sngap ïa ki ktien briew. Ïaid kylleng kylleng, khadduh khadduh lada ym lah shuh, sa ong, a ko Blei, to ïarap ïa ngi. Ngi dei ban leit shuwa ha uta keiñ. Ha uta uba ai ïa ngi ïa kane ka jingngeit. Ngi dei ban kheiñkor ïa ka jingngeit jong ngi. Ngi long kiba kordor haduh katta katta ba u la ai ïa ngi ïa kane ka jingngeit. Kane ka jingngeit Khristan Katholik. Ka jingngeit ban jop ïa ki ksuid khrei, ban jop ïa ki jingsniew baroh. Khamtam kaei Jisu la leh mynta halor ka diengphna Kalbari. U la leh kumta. Balei ba hapoh ka balang jong ngi ngi buh ïa ka dur met jong u Jisu ha ka diengphna? Ka dei kata ban pynkynmaw ïa ngi. Ym dei tang u dieng, tang u dieng te um lah leh ei ruh. Hynrei u Jisu ba la ïap halor ka diengphna, uba wat ki khunlung haba ki wan ban duwai hapoh office jong nga, haba ka don ka diengphna kaba heh bha, ki kdew, ki kwah ban ïa ktah. Phi, ki itynnad, ki peit ïa ka jingshah shitom jong u Jisu, ïa ka snam kaba mih, ïa ka pansngiat shah, ïa ka jingmong jong u ha ka krung bad kumta ter ter. Kito ki dei ban long ki ban ïarap ïa ngi ban ïaleh pyrshah ïa u dusmon. Jisu la jop ïa u ksuid u khrei lyngba ka jingïap jong u halor ka diengphna, ïa kaba mynta wanrah biang ha ka duwan ka dupat. Man ka por ba ngi shim bynta ha ka Mass Bakhuid, ka dei ka jingong ïa u ksuid, mem long ei ei ma me. Jisu la jop. Jisu u sah hapoh ka dohnud jong nga. Ngan sngap ïa u, ngan ïeit kumba ïeit ma u, ngan map kumba map ma u. Kata ka long, ka dei ban long ka jingkyrpad ka jong ngi lane ka jingong jong ngi ha kaba ngi wan ha ka Mass Bakhuid. Ngi la ïohsngew shisha, ngi la ïohsngew ïa kane ka jingpule. U Habakuk, uwei na ki prophet kiba rit, hynrei u la kren shisha ïa kiei kiei kiba jylliew haduh katta katta. Ko Trai, sa katno nga dang dei ban kang ban ïoh jingïarap? Bad me pat mem patiaw ei ei. Phi, ka jingpyrkhat jong nga jong phi ruh ka dei kata shaphang U Blei. Um ler. Lada ngi tip ba u ler ngi wan mareh wut wut. Tang shu ïohsngew ïa uwei u nongai dawai. Hangno hangno ba lehse, ni ïa dei nangta, ki briew ki sop ïa u. Bar khoit ngi mareh shata. Ki jingpang ba harukom. Te ki la don lypa ka jingngeit. Lada kata ka dawai kam ler ruh hynrei ki la ngeit ha uta u nongai dawai. Ki dih la ka dih ki ong khlem pep ani la shu kham bha. Shu ïarap. Lada ha u briew ngi ong haduh katta, katno lei lei ïa U Blei. Hynrei haba ngi pan na U Blei ngi kwah ban ïohi noh wut wut ïa ka result. Ngi kwah ban ïohi noh wut wut. Haba ngi khublei, beit shane nga wan ïa mane khnang ba ha kane ka taïew baroh shi taïew ki kam ki jam kin ïaid beit bha. Bad ba ngan ïoh shibun shibun ban kynshew ban khyndiat bad kumta ter ter. Hynrei ynda la poi ka taïew, ha ka jaka ban roi, pynlop pynban, kulmar pynban. Shaei khublei me don, me kyllut, me matlah. Te kajuh ka jingong jong u Habakuk, ko Trai, sa katno nga dang dei ban kyang ban ïoh jingïarap? Bad me pat mem pat tiaw ei ei. Hato kata ka dei ka jinglong jong U Blei? Ngi klet pat ïa shibun ki jingkyrkhu kiba U Blei u la leh na ka bynta jong ngi. Ngi klet ba tang ban ring mynsiem ruh ka dei ka jingaiei jong U Blei. Ban bun kiba pan ki tor. Nga leit duwai ha kine ki sngi hapoh hospital. Don kawei ka longkmie kaba don kansar jong ki tor. Kam lah ban ring mynsiem. Ka ïaksaid. Lada ngim don ka jingaiei ha met jong ngi, khlem pep kaei kaba jia. Wat ka lyer ba ai ruh dei U Blei ba ai. Bad ban thaw ka lyer, U Blei u la dep arrange lypa. Kumno ba kane ka lyer kan wan? Naduh u symbai ba hap ha khyndew un mih ïa kita ki seilung. Kita ki seilung, kita ka ladieng, ki sla. Ka sla pat da lei lei ka dang lah ban thaw lyer. Donkam sa ïa ka sngi, U Blei u la thaw ïa ka sngi. Ba na ka la shah, la tyngshaiñ halor kita kiba jyrngam, halor ki sla, la thaw ïa ka oxygen. Ki ong ka photosynthesis ha ka ktien phareng, ka ktien science. U Blei u la pynbeit ïa kito baroh khoit. Ngim ïohi. Ha ngi te ngi kwah ba, ngi kwah lyer, ki ong, ai noh, tang ïa kito ki sla la biang. Ngi la rah ki sla hapoh ïing, ym don shuh kaei, ym don shuh ka sngi, khadduh khadduh ngi dom ïa U Blei ban thaw. Ïa ka lyer dei ban ïa combine lang ka jingshai, ka jingshit bad ki sla. Te na kane ka daw ngi dei ban ïaid katkum ka lynti jong U Blei. Ym dei ka lynti ka jingkwah jong ngi. Ngi kwah bun kiei kiei kiba lehse ki long kiba sniew pynban na ka bynta jong ngi. Ngi dei ban ngeit ba U Blei u la dep rai, u la dep ai kiei kiei baroh. U la dep arrange lypa na ka bynta jong ngi. Ngin long kiba lehse kiba ïai ap, ïai ap khmih lynti ba ngin ban ngeit ruh, ban sngewthuh ba U Blei un ym ïeh ïa ngi. Lada phi pule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong ba 11, ïa kita ki kpa tymmen jong ngi, naduh u Abraham bad kiwei kiwei de, ki kpa jong ka jingngeit, ki la khraw ïa ka jingngeit haduh katta katta. Abraham u ong, mih, leit. Mih na la ri. U dei u briew riewspah bha. U dei shibun ki mrad ki mreng. Ka jingthew ïa ka spah u briew kata ka por ka dei ki jingri. Lada dei uba duk te u ong lehse ka leit wad ki jaka kiba lehse kham riewspah. Hynrei dei namar ba u la kohnguh ïa ka jingong jong U Blei, mih na la ri, u la mih. Bad u la leit sha kata ka ri jong ka jingkular ïa kaba um tip. Wat ïa kane ka spah ba u don u la ban duh. Hynrei u la ngeit. Bad kumjuh ruh baroh khoit kiwei pat, u Jakob, Joseph bad kiwei kiwei de. Bad ha kane ka shithi sha ki Hebru 11:6 ong, khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te na kane ka daw ma nga ma phi ba don ha kane ka jinglehniam, la khot sngewbha ïa ngi ba ngin pynkhlaiñ ka jingngeit. Ngim dei ma ngi ban pynrai ïa U Blei, u mat rai U Blei ïa ka jingim jong nga. ïa ka jingim jong ka ïing ka sem jong nga, ïa ka jingim jong u lok patnga, ka lok patnga jong nga, ïa ka jingim jong ki khun ki kti ki jong nga. Nga nongtieng, nga nongsier, nga tip ba U Blei u la dep arrange lypa. U la dep arrange lypa ïa kiei kiei baroh. Ïa ka jingdon ka jingim jong nga, u la ai pahuh pahai katne. Nga klet pat ba u la leh katne. Ïa ka khyndiat kaba u klet pat leh, nga dom ban man ïa U Blei. Shuh shuh u Abraham, une u Habakuk u ong kumno? Lane ngan kang sha me ka jingleh jubor, bad me pat mem pyllait im. Balei me pynlong ïa nga ban peit ïa ka jingbymman, bad ban khmih ïa ka jingkordit? Ka jingpynjot bad ka jingleh bor ki don ha khmat jong nga. Ka jingïashrut bad ka jingkynroi ki bieit. Te hynrei sngap. U Trai um shym la sngap, ata sngap ïa kata ka jingkhñium jong u Habakuk. U la ong kumno? U Trai u jubab ïa u, to thoh ïa ka jingïohi paw, thoh shai shynna ïa ka ha ki lyngkniap sleit, khnang ba uta uba pule ïa ka un mareh ban pynbna. Naba kane ka jingïohi paw ka dang ap ïa la ka por. Ka kyrkieh ban poi sha ka thong kan ym shu bor. Lada i kumba ka suki ïai ap ïa ka, kan wan khlem pep, kan ym pynslem. Ha khmih uta uba ka mynsiem jong u kam long kaba hok, kam long kaba hok ha khmat jong u, un sa kyllon. Hynrei uba hok un sa im da ka jingngeit jong u. Uba hok un sa im da ka jingngeit jong u. Khlem ka jingngeit ngim lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ban pynsngewbha ïa U Blei ka ban long ban ong, nga surrender ha me. Ka jinglong Khristan kaba janai tam ka dei ka jing surrender, ka jingaiti. Mat pynïaid mo. Nga sngewtynnat bha ïa kane ka Salm kaba 23 dkhot 7 ba la aiti ïa U Trai la ka jingim. Shaniah ha u, un sa peit hi. 37. To aiti ïa U Trai la ka jingim, shaniah ha u, un sa peit hi. Ka dei ka mynsiem ngi dei ban poi. Ngim lah lehse ban poi ha ka jingjanai. Hynrei ngi tip, une u juh u prophet Habakuk u ong kumno ha ka dkhot 2. U la kang ïa U Blei, u la khñium ba U Blei um shym la leh ïa kaba dei ban leh. Sa katno ka dei ban ap, hynrei hadien pat u la ïoh ïa kata ka jingstad jong U Blei. U la thoh kumne, wat lada lyngkha kim sei u soh, ki jingri baroh kin ïap. Ngan ïaroh ïa me, ngan hun kumjuh ba me long jingkhlaiñ jong nga. Hi. Juh u prophet u la khñium mynshuwa. Hynrei haba U Blei u la ong thoh, thoh, ïai ap, ïai ap, U Blei u don la ka jong ka lynti. Wat kyrkieh ban poi sha ka thong. U Blei u la pynbeit lypa ïa ka surok ba phin ïaid. Ka dkhot 2 u ong, to, mynta nga ngeit, wat lada lyngkha kim sei ki soh, dei ki jingri pat khot kin ïap. Hynrei ngan ïaroh ïa me, ngan hun kumjuh ba me long jingkhlaiñ jong nga. Kane ka dei ban long ka mynsiem jong nga jong phi ko hynmen para ba ïeit. Ha kaba mynta ka sngi u Kynrad ba ïeit jong ngi, Jisu ba ïeit jong nga, u ong lada phi don ka jingngeit kaba heh katne symbai sinapa, phi lah ban ong ha une u dieng soh lyngkhur, to jynrat ïalade bad to thung ha duriaw, kan sa long kumta. Phi. Te kata ka jingngeit jong ngi ka dei ban nang roi man la ka sngi. Ngi duwai ïa ka jingduwai ka jingngeit. Ai, ka ban kibne. Man ka step ngi don ïa kane ka jingduwai jong ka jingngeit. Ha ka jingduwai step ka jong ngi, kaba ngi dei ban pyrkhat bha, ka mut aïu kane ka jingduwai ka jingngeit. Shim ïa ka sla kaba lai, sngewbha plie ka kot bneng baroh khoit. Ka sla kaba lai. Ko Blei jong nga, nga ngeit skhem ïa kita kiei kiei baroh, ïa kiba ma me, da ka Balang Katholik bakhuid jong me, me la hikai ïa ngi ban ngeit. Namar kata, ma me uba ka jingshisha hi ka bymjukut bad ka bym lah ban bakla, me la pynpaw ïa kata. U Blei u la pynpaw ïa ngi. U la pynpaw ïa ngi. Khamtam ka jingpynpaw kaba khraw tam eh la ong ba dei u Jisu Khrist. Hi. Jingpynpaw ba khraw tam eh jong U Blei dei u Jisu Khrist. Bad ma ngi, ngi ong ma ngi ïeit ïa u Jisu, ngi wan ban pdiang ïa u Jisu. Hynrei lehse ngim da ithuh ïa uta u jingpynpaw ba khraw tam jong U Blei. Lada dei U Blei uba la ai ïa la u jong u Khun, te ma ngi, ma nga ma phi, ngi dei ban khlaiñ ka jingngeit. To ngin duwai lang ïa kane ka jingduwai. Ko Blei jong nga, nga ngeit skhem ïa kita kiei kiei baroh, ïa kiba ma me, da ka Balang Katholik bakhuid jong me, me hikai ngi ban ngeit. Namar ba ma me uba ka jingshisha hi ka bymjukut bad ka bym lah ban bakla, me la pynpaw ïa kita. Kiba ma me hi. Namar ba ma me uba ka jingshisha. Ka jingshisha hi. Jisu u ong, nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim. Phi. Te ka dei kata kaba ngi dei ban shah ïa u Jisu ban hikai ngi. Ba ma u long tang ma u ka lynti, tang ma u ka jingshisha, bad ma u ka jingim. Ngi dei ban ngeit ïa kata. Ngi dei ban wan sha u bad pyndap da ïa ka jingthylli jong ngi da ka jingshisha. Bad ngi dei ban sngewthuh ba ym dei eh ma ngi ba long kynrad kiei kiei baroh. Ka ïing jong nga, ka jaka jong nga, ki khun jong nga, kata ka nga, hooid, ngi tip. Bad bunsien hi ka dei ka jingsarong kaba pynlong ngi ba ngin ym khlaiñ ka jingngeit. Namar ma nga, kawei ka longkmie ka la leit, nga la shna ïa kane ka ïing. Uba u longkpa u don hangto, isynei bha ïa uto u longkpa, nga la shna ïa kane ka ïing, nga la shna ïa kane, kane, kane. Uto u longkpa pat u, nga hap shu ong noh, balei phim ong noh ngi la shna? Ha jaka ban ong nga la shna, ong se ngi la shna. U khlem rah se, lehse uwei u mawit ban buh ha kane ka ïing, une u kpa ki khun, lane kiwei kiwei pat, kim shym don bynta se. Kata ka longkmie ka la sngew, ka la sngew rem khyndiat. Hynrei kata ka nga ka la khlaiñ palat. Kumta ruh ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei, dei ma nga, ma nga, ma nga. Mynnin da wan kyrkhu uwei u rangbah u samla, ka kali ba rem bha. Ade, kita thied rem bha ïa ka kali mo. Nga sngewtynnat ba u ong, dei U Blei uba ai. Ka jingsngewtynnat. Dei U Blei kein uba la plie lad ïa nga ban thied ïa kane ka kali. Oh, shabas. Kata ka dei ban long ka mynsiem. Ai burom ïa U Blei. Ai burom ïa U Blei. Dei ma u ba ai kiei kiei baroh. Khlem U Blei ngin ym lah ban leh ei. Te da kine ki ktien ngin kynmaw kumba ong Jisu, khadduh khadwai ngi long tang ki shakri. Jisu u ong kata. Khadduh khadwai nang la pyndep ïa kine kiei kiei baroh haba ngi im ha kane ka pyrthei, ngin ong khadduh khadwai nga long tang shakri. Ngam lah ban rah ei ei re ïa kaba nga don ha ka sngi ïap jong nga. Ngam lah re ban leh ei ei. Ki jong no kine pat? Khadduh khadwai nga long tang shakri. Lada ïa nga la shakri katno katno, kumba u Jisu u la ong, ba uta u nongtrei u la wan lyngkha ha ka jaka ban ong ale bam noh bad nga. Uta u kynrad u ong, pynkhreh ïa nga. Hi ka jingsarong ma nga Kynrad. Pynkhreh shuwa ïa nga, pynbiang ïa nga, nga la dep bam bapdih, sa bam sa ma phi. Jisu ong lada phi leh long katno katno ruh khat khat wai, ngin ym klet ïa kane kawei ka jingshisha. Ngi long tang ki shakri. Ka dei ka ïing shong basa. Ngim lah ban rah ei. Ngi dei ki pilgrim ban leit, ban leit nangne. Bad ba ngin ym lah ban rah ei. Ka dei tang ka ïing shong shipor kane ka pyrthei. Ka jaka shong neh jong ngi ka dei ha bneng. Kata ka dei ka jingngeit kaba khraw tam eh. Ba ngin ngeit ba U Blei un ym ïehsah ïa ngi ha kane ka pyrthei, ïa ka mynsiem jong ngi ba kan sah synrang ding synrang maw. Hynrei un shim ïa ngi ban don ryngkat bad u ha bneng. Ha ka jingngeit jong ngi, ha ka jinghikai diam jong ngi, balei ngi don ha kane ka pyrthei? Nyngkong eh ba ngin tip ïa u. Ngin tip ïa u. Bad hynrei tang la tip ïa u, ngin shakri ïa u, ngin ïeit ïa u. Ngin tip ïa u, ngin ïeit ïa u. La dep ïeit ïa u, ngin shakri ïa u. Bad la dep shakri ïa u, ngin sa don ryngkat bad u ha bneng. Ïa ïaroh Jisu Khrist.